Kan nu kalong ka basong snai batang ki bamat ki song thu. Kan nu ka jing pai ka man siam bat kan dai ka ba tam ban pediang ha ka jing em. Hadiem bala armat na panak runar kalamut ban sim no sendon ya ka jing em jong ikon. Hatu kan le ikat kata kampap kamsang. Snap kut ya kan ka khana bat pen sayam ban yo i ya ka jing syampap jong ka. Ha bas dang ka khana la pen i ya ka we kan thai ka bakar tang ka Aisyah bat kadang thia kai bat uwe khna ren. Uni udeu Aryan bas ngo kendit ban tip ba de pen ban ukhon jong ka bat kadang ya thu khana ban pen thia no yo u. Kelampoi perkhat uni ukhna lui ula keli. Mai la dai pai dang em tharangin khambit khambiang mo. Kani ka kentien na ukhon kala dungak e ka mensim jong ka bat ha kani ka por kala khre chau man. Kala pen e chubor bat krani ukhon da ka ba phu samkhe. Khon ba ien ipa jong phi lai idon bej bat ngi. Kat bangi dang long ki ba kemen ti kena indon lang bai bat ngi hi. Kum tangi de ban persyang ban kemen kum ne man kasngi. Uarian bom te bai e ru em ula phu samkhe bat ula sung tengan bat ula yo thia a ka jingkan o jo ka me. Tang kum ne ka dur khamat jong ka Aisyah kala keu lep da ka jing bitar bat la i kum ba ka sat ba po ka man siam. Ba de nang ne kan perlok pensyai ba manu pa jong uarian. Hadien la pen i khendiat snam ki balalek no bat hang ni pin sai i ka e ka balaja ka Aisyah kam don shu i kepala jong bat de kum ta ka keme ka la yo lok da we pan sngoma ban te bau ni ubreu de kusoi basir khai na bau la mi tang ha ka di khor bat ula pun kulmar bai kum ne man kasngi perlok tharai kum nu pin sngo la da don kum nu kusoi kin sha po i jong phi ha ka we le kasngi ha ba ka lo kam don ha po yeng uni upana ula sim ka bu da ka ba thombor sundon ni ka long ran jang jong ka tang si phanga kme kalawan bat kala sakhi ka ei baro ka balada banjia kumta da jimbitar bumla shu ban batai kala tempa bat kelas dang ban kata akti ya u uni ulas dang ban penjam handai long na no ei na ba kane ka lok kala sim ya ka cuti jirong khangdong bat kala tangon tenge na khli jong u kadai ka basir khai ba ba uni upana akan syau ra lei sindon hasyan ka Aisyah na lor balasya thombor bat habal yo i yakat kan ni jingsa penyam kan no kala song triam sisa ha ka man siam kala kyu baro sirenjang bat kala yam khlam sange ka kami hadien kala wan chaka khun ban pentengan bat da jam kthang kala pan map na ka da ka ba ong map khun ngala bakla ba kum khot pana hadien kala a ka we ka kat jong ka we ka breu ka bakar tang ka Sabina kala pan khamru i ka pisa bat ong ha ka kum ne khilai no manta hi syakani ka breu bat wat chukol chu ya nga tat hadu ka sngi jong jing yam kane ka keme kala pha khanang sa jangai ba ka de na mar bala kompanya breu bat kam kwa ba kala we jong ka khun kan chu jot ai ka ang nu de ka khun ba kan lai na jing sha te marau bat kan stang no da ka jing im ka ba thamai ban e ya ka keme ka de ka kam ka ba tam hanri kum no kan le na ba ha ka ni ka por om don lat chu da kum wei pan kumta kala phet bak sha jaga ri khon swet jong ka Sabina bat kala stang biang da ka jing im hang ni handai hadien khandiat banai ka Aisyah kala kan roi pre bon sian de na ka ni ka da baro kila sung thu ba ka ni ka samla kala arman hang ni kala don ka jing mut sni wi khlung handai habala kan ma yu ublai bat kala stang man chap tiang kamnu satya ban sim ka sin jam ka pap ka bomla ashu ban mam kumta bakut ka sngi kala rai ban IT sha ublai bat harangkat ka jing isi ya ka jing im la jong bat ka jing pa do not ka bala khai i khun cha ka ni ka por thai om la ngai ba hadien bun ta yo bala khai u khun ka Aisyah kam tres don ban pe yo u ka da ka long bala kan ma bai ya ka dur jong tu mara khlau ka Sabina ka man se ban ha pe ban sumari daladi ha ba ka Aisyah pat kum ka kme kala le ban kyar ha ka we ka singi ka Sabina kala wan cha ka Aisyah ban ong namar ba phim kwa ban ri ya ini khulung ngan ha ban terwa no cha ki breu ki bakwa khun handre shwa ban le kumta simbat khadu ye ni khun jong phi kale thu kertang artat bau ne khulung na dab ai kertang daw Aryan ha ga sen ka ban kong ka Aisyah kala yo thu mi khun ak sang ti la jong kala pai men sim ba klas dang ban tu ki umman ha ba pai kala sngum lung bat kamla shu ban isi ya kani ka daw kasnam la jong kala perkhan mat ja kat bacha maka hi balakit ya u hadu khandai banai uni khulung khlam le baklai e ru em balai on pen sitom ka ya u
Kala yam saya mat pan mam na ukhun na bakala le kiar barok katok isngi. Hadin ke khana kala pen i syakamenta. Habalada pentiai Aryan ka Aisyah dak jingjam kala duai sya ublai. Kala pen map bakala kumi banyu ukhun marsengkha bat kala duai ru na ka benta juga kemi. Syai bakadon kan jo i ka jingkerku bat pan boru bakal la ban penlong beriu haru kombade ya uni ukhun sang. Hagas taba boru Aryan ula khithia nangkong badak jingkeman ula lai jaki para konsuen. Kila ya duai lang shua ban ya di syastem. Kasabina kala hikai ki baro ya kajinglong babha ban buromi ki weipan bat kumno ban im ban bunbu de ka an chung ublai. Kat badang bam ka Aisyah pat kala da ban kre ban late no sha office. Kala kut bai ukhun da ka badau ien pada den kata ka saphet no. Handai habala poi ha office kala mi pen ban ka jingklumar ka bajur. Kala dan ka jekhi jung kinong trei bat kila perta persya ya ka company. U Irfan ubat trei lang bat wat lau da dan long. Handai ujula samla bai jika Aisyah manakasngi. Ulawan ban ya thu da ka baong. Ukhun chung ka bos udang warna po Australia. Bat ula bai shibun ki beriu temban kiu no ka company. Hang ni latib baka Aisyah kam don hakalis sya bai. Handai kala sungsun ai ki perlok ban sya bai kensan. Namar baka bos ka itnat ya jing tri stom chung Aisyah. Kumta baro kila kerpa de ka ban penlaj imlam. Da ka jing isnai bihin. Kelam da penslam kala lai rung direct sya kamera cho kamaleng. Kani ka de ka Mrs. Halimah. Padu khun chung ka Arman. Uni udang warna po Australia ban penbai je ka business. Bat kumju ban sedang no da ka business ka batmai ha ka company chung u. Ka Halimah kala songsi ban yu i ya ka jekhi chung kinong trei. Bat kala mai ukhun ba ula shubai kerke. U Arman pat da ka jing jai ula chubam. Ba ula lek khnang kumni de ban kiu dum dam mi ka company chung u. Tangkom ni ka Aisyah kalawan rong bat kala penithu ila di hau Arman. Wat la ka dei tang ka khun swat sampam handai da ka chinglur kala ong. Ba pen shuba sendat kumni kam dei ka babha. Kadaw ka dei bakini baro kila yo upsai ka yang ka sem bat baro ka dei tang na kani ka kam ka baki trai. Ka Halimah kala kali yo bakadon idea thamai ei hakum kani ka por. Ka Aisyah kala ajumut ba dei ban ribran no i company da ka bapen kelai ka ketang barem. Penrung da kinong tray ke batmai bat ke batubet khanang ban la ban kiu ya ke buram chongani company. Baro arngut kila song ya ha bhai kata ka idea bat ka Halimah kala ong ya baro ba ke de ban tray lang ha kani ke perjang. Arman pat ula persyang ban ong ba ula ban pentray marwei na mar ba udon ya company la jong tambah ka kemi pat kala penbor ba un ha ban tray lang suah. Ban penjaja ya baro kinong tray ke bala bitar. Ka Halimah Arman bat ka Aisyah kilawan sya badan maki. Kila penbena. Onam dan manu-manu ruban sya bai na kani akam. Hoai kadang kejinga ka bakraw ha company. Tambah on sawat da ki wei kilat ban yo ban penben. Marsin yo ya kani khubor babha kila kendek mensim da ka jingkeman. Bat kila nyo ya ka Aisyah kum ka hero jongki. Pensa kendit bantem. Wala baro kinong tray kila iik bahai ka Aisyah. Handai la don ka wei ka beriu ka bakarteng ka sima. Kani ka beriu kala isi palat ya ka. Nalor kata ka jua tu khana lor ni balai pujat sapang jok Aisyah. Perlok atau piju syam ya kum kini kilang yong ha ka jing im jong piru. Hadin ka jing tray ka Aisyah kalawan pa sya jiang. Aryan ula marai ban kudup ban pia mela ka kemi. Ula keli. Mela da pi jiraman. Syuk ngan pen kem no ka terpeng jong pi. Ka kemi kala dap da ka jing keman ka bakraw ban jo ya kat uni ukhun. Uba iya bat ubo sumar bahan na ka benta jong ka. Hadin ha ka wei ka sengi ha office. Lapan iya ka Aisyah bat Arman ki batri lang ban ribran ya ka company. Ka Aisyah ka dei ka bastad hakum kini ki jaikam. Bat Arman ru ulah ban syia ro bai jaka. Namar ka jingkhia jong kam baro arngut kila ha ban ya tremian. Ha bala de ka por ban lai yang no. U Irfan ulawan mai biang ha kani ka jaka. Ula kro ba un lai bu no ya ka sya jiang. Tambah ka Aisyah kala kentaj bala tiblut ya ka bui senti jong u. Kendit-kendit Arman ulawan rung bat ula sedang ban kenhiat u Irfan. Ula berngam bala da udang nuat biang ban penwit ya ka Aisyah. Un sabai si sendon na kani akam. U Irfan ula rebuit po uman se ban pakrat wud da ka jing tiang. Hadin Arman ula turwa da ka jing sebun ban lait bu nama u. Bala da ka trek kan lait da ka jing syabut dien ha u Irfan. Ka Aisyah kala ka ngu da ka jing nervous.
Tambah kelas ngai 4 bandan bad Hadin Arman ula libu syadu tengkong yiang jong ke konsuan. Tang su her ula ong. Na ka company jonga ngan ni no ahng ni. Tang ba sha shwa ngan yo pe chapo kum no kalong. Kai syaru da ka jing jai ka lai lam yu chapo kamra. Masum pile jing khang Aryan ula mare syaka kemi ban kali. Mai pi wan thiet ayu yanga. Ka kemi kalapan ma balakum kelat ban penthiet jing bam yu Aryan da ka jing so si ula kali sendon jau ne ukai haspa. Mama pipat pi wan thiet ay yanga. Arman mar senca pan kum ne ula sungu jakhom palan. Tambah ula haban ong. To heb ingan sawan ra shibun kikif ha ka wegasngi. Aryan ula keman bah kaman siam. Ha bala phet no Arman Aryan ula ong halaga kemi. Ani utu mama Arman ude ubre babah shisha. Sya liang Arman kat baudang nya kali ula pu sam ke mar marwai. Bad ula sung kuman banjo i kendu yu tu khuna ren. Parlok phimla ban tep bale se une ukai aspa. Ula dan cemut pun ban ya ka tu ka khayap saw. Sakan ma banam klat ban subscribe. Bade ka full part tu pin sayu i ha ka sing palai. Kuble shubu ni pibaro.